Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Kubli pi barok sampai yo CCTV ni piang subhai pi Sheikh Khubor hakimat bat hak basdang ni pai shwa Sheikh Khubor nakalang ki benta chong katsala. Kitli ding berhem hakala asing ublay ka Tarik Naiwieng asa pusa. Kilapan kala depe ya ka yeng chong ba nishan thaba pakong Pyrthei khat thangmau hakapor kumba khat arbji misngi hagashnong nong ko lo dong mission. Kat kum mujing thu jong kong Pyrthei haka klipman bakni ka yeng klaplu maka bot ukurim jongka kidan don shalingkha dan tang ukun jongka hayeng. Hendrai kat kum ka jingat hu jengki para marjan hakapor baka yeng kaplu uli ukun shim ladan shu hapo yeng bat lai thau nak jingja ka basusi. Hadirin ba ki pulut penyai kali ke East Khasi Hills kelap light biang yaki kali banyak lengba kamau long hat shabimola ki babun ki driver kelap penpau baka sarkar ka don yaka bor Naiwieng yaki harjan ki basa athemator namar baki syaptien yok kawan ja biang kumju. Kuman syukadau baki pulut mentakasngi nadu kapor nyaw biji menstem kilai bunkam hakat hain mat pran bat hakat them yaw maulong met penyai thmai biang yaki kali banyak lengba banmi shabimola. Ki kamra trekam jangka administration block ka school ba North Eastern Hill University ka thili kreng haka Tarik Naiwieng aza apusau namar ka jing sange trekam jong kinong trei hapo kan ka school ba nakada bujung beslam ben kiukam ye kinong trei hadin bala aya ka advertisement bala dapat penbena na do snem araza apply Kahinyau trap Achik National Movement kelanang penyar syushu ikishnat trekam jongka da ka bapen khasai ka wekishnat trekam ya ka balatip kum ka HANM Jantia Zone nalor bala don lupa ya ka district kata West Jantia bat East Jantia district bat nalor ki circle bat ki unit bapera ki ba ka ni ka seng kala don hagi ki Atli district ban penruspa ya ka thok ka puli ha ka jai bedriu khasi uba renewal majau ha ka wat ka basau ula penmi biang sai ka weka kot poitri ka baula jer kerteng ki sirwet balaja ya ka bala plat ba ha ka Tarik Naiwieng ajar pasau ha ka jingalang ka barengkot ka bala long hayeng sa jongu ha mau lai nong preng shilong ki Khubor na kalagi benta jongkari Menteri Rang Ba ka Himachal Pradesh Sukhwinder Sukhu la bishar penia ya ka jing trikam jongkitanan bat ki menteri ka kenhun menteri da ka ba penkesan ya ka jingroi ka ba kenthop lang bat ka jing penpoi paka ya ki skim penroi khamtam shi ki jaka nong kendong ula penpau ya ka program sarkar gaon ke duar ban penjan ya ke jing shakti sarkar shi ki nong kendong Usukhu la kentui ki menteri bantrei na ka benta ka Himachal ka baroi kabala ban shania halade house nem arhajar lai puar bat ban buah khmat e ya ka bha kamyan jing ki pai ba ka jing ki ha ka emlang ka sala ka jai beriu thodu Manipur kala penpau ya ka jing kershan ban pentrikam ya ka NRC banyada ya ki trai muluk da ka ba penya pher ya lade kum ka ba kerpang na ki jai beriu kuki ki wa dikila jingada na ka banta ki nong shong shnong bashisha bat ki kentu ya ka sarkar Manipur ban gwengi ki jing e ha ka ba ya dei ki kor kisla Kajai beriu thadu ka kershan ru ya ka jingale jong ka Jylla ka thma persha yo drugs bar ka khot ya ka jingsuk hapden ka jiang kan ajat beriu bar ki kenhun meitei bar ki kuki ka sarkar Madhya Pradesh kala penkiu ya ka jingsio bai luksan ya ki bahayeng jong kitu ki bayap ha ka jingsha thombor ha ki marat khlau na ka pralak tengka shaka arpusan lak tengka hadien ki jingja badang shen jong ka jingsha thombor ha ki hati ha Bandagad Tiger Reserve Kayeng besar ba kledo kala kentho ya ka sarkar Delhi badi ki pulen namar ka jingbam pentrekam ha ya ka jingkhang penmethai bom Diwali da ka ba tha ya baro ar ban IT ya ki affidavit ki ba batai benia ya ki kam balale Kayeng besar kala jingmut ban khang tala ya ki jaka jong kinong di bom ban khang ban mandra na ki Jylla ki ba marjan ya kini ka bokadman besar biang ha ka khasau Tarik Naiwieng Kajing thap vote hayeng kala sedang na ka benta ki lai hajar shispak handai pulai ngot kinong thap vote ki bala temen bar ki badan jingduna ki dekhotmen ha kajing thap vote jok Rajasthan ha ki nyautli ki constituency ki kenhun nak tanat election ki lalit bandrung ha ki Naiwieng man pensung ya kajing thap vote ha ka ba kajing thap vote ka EVM kalong ha ka khat lai Tarik Naiwieng bat ka result pat penbena ha ka ar pulai Tarik Naiwieng
Ke PM Vishwakarma Yojana kala penduduk kerteng ya poin san pupra klur ngut kinong trekti. Hakaba pulai poin nyopsan langut kila penduduk kerteng hakabenta ban yo jingmentoi. Hadio shipau langut kinong trekti kila yo ya ka jing a jing kershan men shnatiar kaba khatsan hajar tingka bat la menjur kiram kiba baro kilom san spa san puwei poin pra klur tingka. La sedang men kershan yiki khat pra teli ki kam khayi. Kenika skim ketemu ban pen Khubor yiki nong trekti tenrai di kisam kitiar berkilat ban lech ki yokihan. Mentapanya pash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Langut ke astronaut jong ke China na Shenzhou 18 mission kelawan pai biang syaka Pyrthei da kabasum. Hadian bekelasa shispa khnai pa arsngi hakajaka sa hau jong ke tangong. Uye gangfu uli gong bat uli gangsu kila hiar ha Mongolia ka bapeni ya commission ka bajab da kijing persang sayan bat kijing ya lenti hasun beneng. Uye ulabu ya kerikot thamai jong ke China na kabenta kapor bala pulut hakasun beneng. Menteri Kambari USJ Shankar ulapli ya ka konsulat thamai jong ke India ha Brisbane ka bapenskem ya ka jingade ka baklan bat ka Australia. Ulai kendo ya ulat jong ke Queensland bat ki officer ban ya kren shapang ka khai ka pateng bat ka jinga Trelang. Ulai buram yang Mahatma Gandhi bat ulai kendo ikinong India ki basa shabari. Ujay Shankar lapen pau ya ka jinga Trelang bakalong ka bakongsan ya ka India bat ka Australia bat ka penmentoi ya ka jinga te kular khai pateng berangshen. Kylleng Khalistani kila Khubor ikiriu ngai Hindu ha Hindu Sabha Temple ka badan ha Brampton ka bala penmi ya ka jing pendam ka bajur na kinong yalam ka Canada. Menteri rong ba ka Canada Justin Trudeau bat ki MP Chandra Arya bat Kevin Wong kila pendam ya kini ka jing Khubor. Ki pulit jong kapil kila dan hakati ka jaka ndrei kimshim lakem yanoin. Maxim Bernier no yalam jong ka PPC ulakan tha yang menteri rong ba jong ka Canada Justin Trudeau bat ki nong yalam yang persya namar ba kimshim na jer kerteng ye Kylleng Khalistani hakabayade bat ka jing sha Khubor jong ki Hindu ha Brampton. Bernier ulakhat iki kiriu khaupun namar ba ki kyar na ka bakdo kerteng namar ba ki tien yo ki du ye ki vote. Ka jing hiar thma hajan ka Hindu Sabha Temple kabala suba don kiti kinong Krishan jong ka Khalistani kala penmi ya ka jing sngokhia halo ka jing sha niam ha Canada. Kadi ka jing ja kala penjur ya ka jing ade ka basniu hapeng ka India ba ka Canada. Ha ka jing alang pat ba ha North Carolina Donald Trump ulakan tho ya ka Kamala Harris da ka bakam bakan pli ya uput usam mi kinong wan buhai shnong bat kinong le beman lada jet eka kum ka president. Ulakular ban penduna ya ka khajna ban penkutno ya ka jing wan buhai shnong ki bari bat ban man ra biang ya ka jing senshar jong ka Amerika. Trump mula penyaphe di ka jing temu jong bat ka Harris da ka bakno eka ba ka don ka jing du nong ha ka yok ka kot bat kular ya ka lawai ka babha lada job. Ka election ha US kan long ha ka santri Naiwieng arjar pusat. Ka president jong ka Moldova ka Maya Sandu ka bade kalam khmat ha ka election chief president ka ba ASEAN da ka bayo san pusau point khat khandai percent ki vote. Hakmat yau Alexander Stoyanoglu ubay kon persya ubala yo 100.5%. Katkum ka jingkhen na ka khandai punyaw 0.5% ki vote pala dapan khen. Kasandu kala khot ya ka jinga tili pat ka jinga sup. Katba Stoyanoglu ula pengsan ya ka jingkershan ya ka jinga so jingkiri ba ka Europe. Ki school primary jong kala hot kin khangno nadu ka South Tarik hadu ka khandai Tarik Naiwieng. Namar ka jing ruben jongkal air jabo hakaba ka jinglong jongkal air kan poi shi ka jingma palat ya ka 6000 AQI ka jing persang jong ka sarkar Punjab kan thup ya ka jing khangshnong kamshim ladan jing ta ai Menteri Mariam Arangzeb ulakdo ya ka jingdan kam miki mas high school bat ulakno baka tedam ka bajabo kalawan nakhapu jong ka India tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasni khublai